Kublai phi ki paralog ki baju kersan bat ki baju pen ki khubor ki bami man lakasngi nakaslam jongi uslong me lukurwo ka atiar bai ba hagane kapor ni wanra abiang shapi ye kajing yakran bat ki kertong ki bala mi madan banya aireng hagane ka election MDC Shakaying Dorbar Thawain ka Khasi Hills Autonomous District Council nagbanta ka samay 8,000 hado 8,000 khundai te parlok hane ka por pan ngidon panekran ber upay ukertong nagamau hati constituency balami banyeng naga party Congress hagane ka kenti ka pamenta kata ide iba Dominic Mensong hagane ka por parlong nginyo banekran ba Dominic katu kat ne ngin skapru ikatu kat ne gi mat ki jura kajong iba Dominic kaba ki iba idon man pensungo pensngap bat katu kat niru ki story lengkot jong i te ale na kapor ngine kran bat iba Dominic te komple shibun ba Dominic ya kapor kaba koror ka jong phi wat lah padang kajingya nanti kajing bun kam nam ta ke election phila pelai por ba phinya don bat ngi hakani kapor ba bani kran bat ngi ki katu kat ni ki mat lane katu kat ni kabau pai ba okwa bantep shapang ka jong phi bat ke iba phidon ban ong rush pai ba te ha ka baning kong e ba Dominic ni kwa bantep na phi ba hatu kumnu phi poi shaga jelly politics hatu ka dei ka ba phila don banta na du manswa ha ka politics ni ka dei ka ba dang jan hi phidon ha ka ni ka politics but ha ka no kor kom phi poi khandiat phila batai ni story lengkon Tau kubli sibun ba asan sela na ka banta kane ka lat ka kabu ba phi la ai nga bangan yo banya kren ba phi ha kane ka kinti ka banta na ka banta kata ka jingkeli ka jong phi ha ba yadi bat kata ka jingkeli ka jong phi ngasut nat ba ban yo sneo ban ai ro ya kata ka jubab ha ba yadi bat kata ha ga jingsi sya kampat ngala banong ba ha karensan politics ngampat nadei ka ba ngalasim ka bajengai kalenti hadu katata ngala banong handai ha ki jing sakri na ka benta ki paiba kaladi ka jeli ka ba ngalasdang nadu ki por ki bamsya nadu kirta ki bangaladi bansim ya kata ka jing sakri na ka benta kalawi jonggari bat ka jaj benriu te halor ita inong rim hakane ka kenti bamta ngasasim ru ya kane ka kabu bangan yang rensan no ha ka bangan sim ya kane ka kam politics hana ka benta kane ka MDC election ha kane ka samoy haunus nem ar hajar ar pusat ha baksen bangin sa yo no ha ka ar poiterik banai feb ar hajar ar pusan ya kata kasngi jong gajing tebut te khandiat ba Dominic kumba phiong ba phila judan benta hakikam ban shakri pai ba te khandiat phila ban tai ngi ki e gita ki kam ki bala phila jutrai teng na ka benta ban shakri pai ba bat phila ban batai ngi ru ki kam ki cham yu ki ba phitre aga jing im ko jong phia so pin poi ka politics khandiat baisan hakabaya dei bat kata ngalasdang bantri nagbanta ban syakri nadu bangasdang ru kadei ka saindur ka jongble banganyo ban syakri nagbanta ki prabriu khamtam nagbanta ki parado prasnam ki jonga hakbanengkong ngalatre kum utau nong hikai school hadin kata namar bangan ngaku ai kum ubriu bangan kiu saprang sakmat hakibun kiliang kumta ngalapersang banwat ilat lenti namar bangatip bangakwa ban pendep ya gijing pule kumta na ka bangahi kai school ha ka school sing beni salai ngas sedang pat ban le chai silong bangan pendep ya ka graduate ka jonga hangtai silong bat kumta ndang aladep ya kata gijing pule jonga da ka jingger ko ka jongble ngalayo bante ki kam ban syakri lengba kata kajing sekri paiba junga haka mangatri haka Meghalaya Cooperative Apex Bank nadu usnem syahjar khandai spa khandai phwei pat hadu sya bangan song ha mune usnem ubamenta te hadin ba phishong na kata ka tam let's say ka retirement ka ba philayo na ka kam ka ba phitre
Kini ba perlong pada pinjit pada ka lembah ka politics. Haswa kata nga kwa banya tu ipi kumne ngala treru kum orang ba sinong hak sinong umsalai but omde tanggata hadin ba ngala ino kum orang ba sinong umsalai ngala treru kum o chairman NRGS ha kitu gisnem hangtai ha sinong umsalai but ngayo I lembah kata kajing tre kajunga ngalala ban syakri khamba kat ko sinong andai kata kamensim junga kamhun tang bangan syakri tang ha isnong lane tang bangan syakri ha ka jingte junga lembah ke jingte junga ha ka Meghalaya Cooperative Apex Bank bate kata ka penlong yang bahakan ni ka ketiba menta saisin bangan ai ka jing syakri ka ba khamba ka bangala ban ong lembah ke jing junga lembah kane ka politics lembah kane ka MDC election haune usnem arhajar arsan. Teba Dominic kaya pula pelong yu piba pinjit hipat na ka parti kongres namar ba kumbangi I hagini ki senam ki belalai batat adu umta ringi I ba ka parti kongres kaladang hiar ha ka jinglong ka jongka la kandai hapo Delhi ne kandai hapo jela ka jongiru tharai kaya ba pelong pada piba pinjit ya ka parti kongres bat PE kumno ya ka komlong kamban ka jongka kendiat. Hakabaya dia berkata kalong ke basisya ngiyo iba hoi kalayar kato kene por hangtai hadilhi ngila ban ong hendel rakipik ha kene ka last election ka baladep ngiyo iba ka parti kongres kala kiu bah hangtai hadilhi hoi ngimla ban len ha jela Meghalaya jungi lembah kita kinong yalam jungi kibangila ban ong ba kiri lala ban kimbat dia kata kular jungki ya uta upai ba uba kila kular na kabenta ban ai kata gajing syakri na kabenta kita ki constituency ki jongki te hoi kata kadi ka ba ngitip hibar khoj ha jelah jungi hang ne Meghalaya kalayar sisya Henry kai ka perlong yang abat ban ngan yale naka parti kongres bat bangalayo ro ya ka tiket na ka parti kongres hagan ya kenti ba menta kalong ba ngayo I ba habang ngayo nujor bat kiwi pat ki parti khamtam hanya Meghalaya jungi ngayo I ba nadu ki por ba misang himde ban klet kadi ka parti kongres ka ai ka jing sekri ka bahatam ha Meghalaya bat ngayo I ba wat na kaliang jong bobun ubalang ro Kiaro hakapor ba ka parti kongres kayo ya kajing sencar hangane ha Meghalaya jungi. Tenga halor kata kanorin ngasa nganut banong ba ngasim ya kane garai. Bangan le na ka parti kongres but sakawe ngai balang ba kajing don jong parti kongres ngala ban ai kajing sekri ka khamba hakane ka mauti constituency ka jungi. Bat ngitip kumba baru seto ngitip baka mau di constituency jungi hoi kadang don bun ki jing dona ngamong bangil bagi dang sadien handai ngong dang don bun ki jing dona bangi compare bat lani yanu jor bat kiwe pat ki constituency ha kane ga jela Meghalaya ka jungi Tekni ba Dominic pila ban bataingi ba hadin bangi I karukom long rekoman jong ka parti kongres hapo mahati constituency hadin ka jingmino jong MLA bala job na ka parti kongres bat nang ta rengkat bat ki nong yalam ki bah khmat jong ka parti kongres na mahati kilapan yasno no shakawai pa ka parti kata sha ke NPP te hatu PE kumno ba ka kongres ha mahati kadang klain bar hatu ka don M ka jingta apa ka election hagan ni ka election ni pi Bahasan kabayadi berkata nganut banong kumne ba ngala yat omde tang hagine ki si benai lane ar benai ngan yatu yapi lembah kajingyo jenga ban syakri hakampai ba lembah ka Meghalaya Cooperative Apex Bank namar ba habang adang te ha Meghalaya Cooperative Apex Bank ro ngalai ala persang ban ai kajing syakri ka ba Bahatam na ki ba Bahatam nak banta kipai nong siong sinong omde tang jong ka mawati constituency jungi jong gari boy baro kawe baling ong kumta namar Bangalade kum way u development officer in charge jong gari boy district hak ba pe nak banta
ban Syakri kamba na kamta ki pai ba te ngayu i na hakata ka jing yai lenti ka junga ngayu i ba kamawati constituency ka jungi kadang don sisya bun ki jing duna bat kumta ngangit ba di ita irkom lani ita idaw ba penlong yang ba ngan la ban Syakri kamba lang ba kan ka jing yai lenti junga hagan ni ka kenti ka bamta ba Dominic da ka buram ka jingkli jonga kalong ba hatu ka parti Congress kadang klaim na em na po mau hati hadin bala mi no UMLA bala job na ka parti Congress lambat kinong yalam kiba hakmat jong ka parti Congress hatu ka Congress kadang klaim na em na po mau hati PE kumno ka jingya inti jong PE kum kertong hagabaya di berkata basan ko mangalong hoy ngala elay na kata jingkeli ke jumpi kumba ngalong ngalayat kumba katto kan ne banai but ngaya tu epi ka mau ti constituency ka di gawin ki constituency ki bayar ba he but wal kataru nga namar bangadon kata ka mensim ban Syakri pai ba ngalayat but nganya tu epi ngidon kumba sis pa sanpo tili ki sinong ha ka mau ti constituency ki jungi but yakini ki sis pa sanpo tili kata ka mensim jenga kamu hun lada ngamyo ban yu kejat hamal la kawai pakoi ke sinong bat menta ngaya tu epi bangala dep yai lut ya kita ke sinong balang ba kata ke jing dep junga ban yai ya kini kisis pasan peteli ke sinong bat kila ban tamro ya kita ngayo i bakasur jong pai ba wal ada UMLA baru hagjo por baderu MDC ula pen no isakoi pat ke parti lembat kato ke ne kinong ilam ki jungo kasur ujong upai ba hakamawati constituency barok kawai kat sabangale ki pai ba jong kamawati constituency kidi ki ba ik ya ka party congress but nganut ban ong ya phi ba ngayos neu ya kata kasur omdei ka ba ngayos neu na kiwe ki ar namar bangal ong bangal poilot hagi sinong gi tau jong barok kamawati constituency ki jungi kumta nganut ban keren hang nero hagani kapor bangan ya tu ya kata ka surjong pai ba ka parti kongres sama hati kade ka baklan hadu kata-kata hagani ka genti ka bamentaro hadu ka no PE ba pidon ni ka jingkerman ba pini ora ya ka thom jong ka jingjob hagani ka election kumbang ayu i basan hagani ka genti ka bamenta namar ka jing i jong gi pai ba ladang ayat na ka maurong road ladang ayat na ka UJ route ladang ayat na ka Maulas Nai route ngay i bakata ka sujong pai ba kasawa ba kal air congress but namar kata nganut ban ong ya phi ba hakane genti bamta lemba ka jingger ku ka jong blei ngaseu bang 6% ngadon ka jingkermen banra ya ka thong na ka mau hati constituency jungi hakane genti ka bamta ha ka jingya inti kum kertong hakini kumba piong ba pila shwai ke election pila ya Islam ban pun kre la de ban long kum tau kertong ban ikon ke election te PE kumno yikiwe kertong na kiwe ki party jong kiwe ki pat ki party hak bayade bat kata basan kumbang alayat lenti hadu menta ngayu i bahoot hadu menta ka kenti kiwe ki kertong nganut ban ong lese kim parla ban yu kejat kumbayu manga but agata kajing sisa ngala ban ong kum tan namar bakat sabangale ladang akeli nak hidup ki pai nong song sinong jong kamauti constituency jungi ladang akeli labun ki kertong ki bawan sekini ki sinong jong pi lane nak kiwi ki parti ngakeli ya kata kajing keli namar bangakwa ban tip rumah ya kajing sisa hadu kanno kiwi ki para kertong MDC junga ki bayale ni kiwi parti lada kila point M sya ki sinong ki tau kumbang atip himanga kumbang ayasneu bat kumba ki paiba nong sinong jong mau ti ki yatu ki dambun ki bompat poi wat haki sinong ki tauro te lese hakini ki sngi ki bamenta lese kila khamya state ngai hoi kal er kala kham sedang songsit wat hakamau ti constituency ki jungiru handai kumbang long ye pimenta ngadang jam himanga hakabayadi bat kata bat halor kata kanong rim nganut ban pensisya
ba kiwi ki kertong lese ngamtip hadukan no kila yat state haga jing yat lenti ke jongki ban poi sya kichnong ki thau jong kamauti constituency ke jongi te ko mangi kiwi ki parti kimpat da poilot ha barok ki sinong ki thau jong kamauti constituency jongi kata ka jupap ka bangala ban IFP te haba piong ba pidon ya ka cingkermen ka ba shispa na ka shispa person ba pinra ka cingchon te phila pat ban batai ngi ba ka jingi khun tharai kan dei bat nu tharai bat unu kurtong ban jong kanu ka parti hakbaya di bat kata kumbakalong ha kanne ka kenti ka bamenta ki babun ki jaka kidon la ki jong kiler jing pensawa kumbang asem don ki jaka ki ba ngade banya khun bat ke UDP don ki jaka bat ki ba ngade banya khun bat ke NPP don ki jaka ki ba ngade banya khun wat bat UBPP lane upraro te handai nganya thui api hakabe de bat ka parti ka ba ngaile mangana ka parti kongres ngidon salon sarlut haman lagi jaka bade halor kata kan nori mangan ngapen sisa ya katu gajing ong jenga bangadon jing kermen sispa na ka sispa person te ba Dominic kumurang ba ke jingi pher ki election ki ba mansha bat ka election ka ba manta ke jing ke jong pi ha bayadi bat kata habangi nujor lane compare bat ke election ki ba mansha bat ngadan bok ba nadu bangiyo yaw MLA ba nangkong na kamauti constituency jungi bat uta uday ba Martin Narayan Majau bangkwai hadwar ublay hagatok por ngalas dang ban pule ya kata ka baki ong mensyakim ong ya ka 12 ki ong ya ka PUC pre-university course te ngalayo kandian ban simbental ne ban pej ya ka jingyat politics jong uto we na ki politician lane veteran politician bangila ban ong kadon ka jingya per ka basibun ha bayan ujor bat kani ka election ka ba menta bat kipor ki ba mensua ha kipor ba mensua ngaken mau ba kiju penlong ya ki election omda ka bayarung yami ya ki liuying jong ki para snong para thau ki jongi agi por bam sha ki chat penlong ya kita ki election ki ya lap ya kita ki election ha ki yeu ki hat lane ha kinu ki jaka ki ba ki pai ba ki ju ya lang pai ba te henry ha ka por ka ba menta pat kamlong su kumta kala ya perbak lebak bat kumta ka jingkelaru kalalong ka ba lakelasi sya hakini gisi ba menta te ba Dominic haba kumta PE kumno ba kiju ya krang na kapor sa kapor ba dalajan ka election kapisa ka trekam ba bat kidon ru giba juwan banile ka election da kapor pisa da kumne kumtai te PE kumno tharai ba Dominic hatu kapisa kalong ka badon kam na em ha ka jingye khun ya ka election habayadi bat kata hoit nyimla banlen kapisa kalong kabadon kam Henry kapisa nyimla ban ong ba barok hoit kapisa kala ban trikam nyimla ban ong ba kapisa sispa na ka sispa persen ka trikam wat ha ka election ha ka por ka bamentaro bat ya kata nila ban yi hagya bubun ki jaka jong ka last election jong ka MLA election yi bakano kitu giba de kita kiba de kita ki bangila ban ong kita ki riudon pisa lani kita kiba riuspa yi ba hagarisal election jong ka MLA ka baladep mo yi baka pisa kam trikam handai kamud ba nimdon kam ya kapisa kalau ngabadon kam kumbang ilik turtma lading ilik turtma lading isiong bangin ra tangasti klemra kawai usum kamdon jingmut
te kumju ngalaban penyasrim ha ita ibenta ba kapisa kalong gabadon kam ndai kamut ba kapisa kentri kam habar khot kiliang but kasyong pat ha ki kandidat ru kumno bakinang ban pentri kam ha kabayade bat kapisa bar kaju kaporu kide ban long kita ki inong yalam ki ban hikai na kabanta ki paiba ha kabayade na kabanta kata ka election ka banlong ka bakhut ka basuba bat ngitip ba kumbangin syuong klem ka bisa kakam kanom la banlong namar kumagiong ka ketin ka keren kam ka keren kam jamban ya ka ketin ti kamut ru ba lada ngile ya kano kono ngisuk keren baik tang daga ketin klem kakam kanom seso te kumju ngala ban ong bak bisa kalau nggak badan kam hendai ngihap banang ban pendon kampat ya kapisa bat hakan ga juk ko pemerintah kipai ba ro kim de syuk ki bisa ko magi por ki bamsha ya kata nganut ban pensisawat haka lai mau ti constituency ga jung yiru bakal long sisa komta bat ya kata ngi last result election kumno ba kata kabanga keren mga kalong kabasisya lem dadi kumta ka result last election jongga MLA kanum long kumto balatam kuput la kita kinong job kabanga mla angam kwa banjer kerteng hanne te kandidat ba Dominic ke jung i jung pi ya karukom long rukoman jong ki district council lani ka Khasi Hills Autonomous District Council agar kom trekam ka jongka hakini ki snem hakini kindiat snem ke balalek patat hadu menta PE kumno la ka biang ne idon ki jingduna gabayadi bat karkom trekam jongga district council ngi iye ba ngi don bob ba hakini ki kindiat snem bat wad hadu menta ngi dan don bob ba don sisa kita ki riurang ba ki balik mikmat satai sa district council ki ba labiang sisa ka bangala banong ki bala I sisa ha ka bayadi kum kita kinong yalam ha district council but ha ka bayadi berkata habang ya nujor bat kipor ki ba mensua kendiat kadon gajingkela but lemda dei kumta PUI bahagi tu kisnem ladon itu kijing temu kibawat ban pendu ya ka ikhtiar lani ya kata ka bor jong kirang baisnong dari namar bangidon kita kiri sempang hang ta district council kumta kadon gajingkela but katang pensisya dari PP ipon mensual ada miladon sisa ki bakum kita ho nyim la ban len ki ba mensuar kidon sisa kita ki brew ki ba biang ha district council tambah ngiyo iba haka ba mentapat ka kambeng sisu namar bangidon kita ki brew ki bala biang kata ka jingnang jingstat ka kom perkhat perdan lengba kita ki jingpule jongki ki ba ki labiang ha kar kom pule puthi ke jongki ha ki kerdan ki ba pher bat ki de ki brew ki ba labiang sisa bandon hang tai district council bat kumta kendiat kadon gajing kilah ki porba mensyabat ki porba menta hang tai district council namar ba ngaong kumta namar ba menta kila pen bahasa susu ya ke district council lembah kijing tho kijing tar ki banang pen bahasa susu ha ka bayade bat katu ka 6 schedule ka bangi ong lane ka kernit ka bandriu ha ka riti sensya ka badon ha riti sensya jong ka riti sensya jong kari India ke jongi te ba Dominic kumukertong bulami banya airing banya khun hakane ke election MDC ki kimat ki ba kongsan ki jong phi kumukertong hakane ke election but ki kita ki jing ang nur ki jong phi ba phi don happy ba phinle lada phi poisa ka thong jong ka jing job kendiat phi la batai ha ka bayade bat kata kajingmi jonga lani kajing tmu jonga panlok kumuta uwe na kikertong MDC banyale hakane ka election MDC kalong ba kumbang along menta
bahar hang tai district council ngi don kam shisha ban yo ya kita gi briu ki ba IT met ban men sim bat umdei tang ban IT met ban men sim ngi don kamru ban pen bah chu ya kita ki ain ki baladon lupa bat umdei tang bangin pen bah chu ngi de ban long ru ita gi briu ki babat ya kita ki ain ki baladon hang to ban ngi de ban long ki ba khmi ya kita ki ain ki rule bakin ya irenti habar okhat kilyang bat de halor ita inong rim ba lada ngapoi sau thong kajin thmu janga kalong ban khmi bha banang pen bha ya ke eke baladon bat ru ban but renti ya kita ki eke baladon bat anang la ban pen so thu shu ya ki pat nong snong kham tam jong negari khasi jajja jungi hoi wal ada kadon ka district council hajanja hills laka jong hang ne khasi hills jungi laka jong te khaddu e ba Dominic kumukurtong ke ba phidon ban ong lani ban pensngo supa iba hagani kapor kum utau kertong MDC na kalai mauti ke C20 bangayeng na ka party congress ngadon kanya ka jingkerpat ya kipai no syong snong jong kalai mauti constituency ki jong ngi bakin ai kata ka jingkersan ka kti kamon ka ti ka diang ke jong ki na ka benta jong na bat kumba kibabun hikitip ya kikam ki bangal tri ngade ubriu ubala IT met bat mensim ya kanu kono ka kam ka bangatri bat ange scam hakane ka kenti bamta ba kipai ba nong syong snong jong kalai mauti constituency ka jongi kin ai kata ka jingkersan ka bapura na ka benta jong na hoy ala ban ong ba kumubriu ngila ban don bun gi jing dona gi jing bakla henry ngangi scam ba kipai nong syong snong jong kalai mauti constituency jungi kimdei kibriu kiba pe tang na benta kita gi jing dona gi jing bakla henry kidei ru kibriu kiba start kiba sempang kiba pe ya kikam kiba uno briu ule bat kim khen ya kita gi jing dona gi jing bakla bat ngangi scam hakane ka kenti ba mentaru kipai nong syong snong jong ga mauti kidei kibriu kiba start ba sempang kiba mat ya ka politics hadu gini gisngi na way usnem cha way pat usnem na ka way ka election cha ka way pat ka election kumta hakane ka kenti bamta ka apil ka jonga lane kata ka jingkar pat ka jonga sa gipai nong snong jong kalai mauti constituency jongi kin ai kata ka jingkar san ka papura na ka benta jonga bat hakata karkom leba ka jitri lang ka jongki bat ka jitri lang ka jonga klempep nginang la ban penbahaya kane kalai mauti constituency jungi bat nginang la ban penbahaya susu ya kalai mauti constituency jungi umba kiwi constituency ru kilakiu syapram sakman bat umde tang ya kata nganang la ru banang trik hamba hag bayade bat kejing penbahaya ya kirul ki aj bayade bat khandeu ka siap ya kiriti ke dostur ya ki wei ki bayade bat kabayade bat ki kam jong ga district council tengangi scam ba ki pai ba ki i ya kita ki jing tumu bat ki jing amnut jonga hagane ka kenti ka bamta bat sakawe ngade udo usnam ubriu belhap usopet jonga hakatai ka mauhati constituency bat kumta ngakerpat iki paradok prasnam ki para sinong ki para thau ki bahaying hasem ki men ki para kilok ki jor ki kur ki kha bahakane kenti ubanta kin ayanga ya kajing kersan ka bapura ki banom pe tangi jing baklah hande ki pe ru ya ki kam ki babha ki jonga te khoble shubun ba Dominic ya kapor kapakodor ko jongphi hadin kajing yakran hadin kijing pensngu pensngap kijong phi nginget bo pa iba lasngap pon sa bishar hi namar ka bakhadu ka shongpat saha kijing bishar ka jong pa iba tena kalian jungi shulong mil ni ai kijing kitbok kirweng yu ye phi ha ka election
ba ladau pai ba ibet depi un poi shaka thong jong jing chap bar phin long nong mi khman na ka banta jong pai ba ha ka te ka ying dor war thau ai Khasi Hills Autonomous District Council te ka to pai ba ngila poi shaka bukot bat nginge hadin ba pilai asngo ye ka jing ye kran bat iba Dominic Mensong ukertong jongka Indian National Congress na ka mau hati constituency te ka shong pat hapi pai ba ban pensionong rim ya kita ki mat ki jura badi kita ki jingbatai ki jingkran jong ba Dominic hatu phi bet na em ban pha yu ba Dominic Mensong shaging dorbar thawain Khasi Hills Autonomous District Council bo unlong kum MDC na ka mau hati constituency te kan ni ngila poi shaka bukut pai ba kan ni ka jingi kran ka jongi ngau shan shala no shlong mil khublei shibun Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.